10 ngut ki bar jylla ba khlem kot khlem sla kiba la thmu ban rung tuh sha War Mawsawri Bhoi Sepngi da ka jingthmu ban wan trei bylla hapoh katei ka shnong, ki la shah beh noh na ki dkhot ka KSU bad RBYF War Mawsaw Unit. Katei ka jingshah beh kitei ki 10 ngut ki bar jylla ka dei kaba la jia hynnin ka janmiet Sngi U Blei, ha kaba ki nongïalam ka KSU bad RBYF War Mawsaw Unit, kaba ki la ïalam da u Bah Receive Pata bad u Bah Armor Mawblei lem bad ki dkhot. Haba ki la ïohi kitei ki bar jylla kiba la thmu ban leit trei bylla hapoh katei ka shnong, ki la phah ban pyni ki kot ki sla jong ki. Hynrei kitei ki bar jylla kim don kita ki kot ki sla kiba biang. Kaba la pynlong ruh ba kitei ki nongïalam jong ka seng KSU bad RBYF ba kin beh noh ïa ki.